ka airline permit lani ka ILP ka dei ka waina ki man ka balak ta shikat dei ya ka imlang salang hang ni apo jala jungi kumta na kaliam jong bati CTV ni sngo don kam ban lum ni jing ye pliu jing mon ban ye kren ban ye ther ban ye tai halor ka ni ka phang ka ba ni sngo ba ka dei ka don kam shisha kumta hang ni ba nam ta kasni nidon ya i kong Thailin Phanbo i dei chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women iban ai ka jing mut jung i halor ka ni ka phang nidon ru ya iba Paul Lindo iba dei mentau MDC na ka Jayau constituency badai ru menteri barim jong sarkar Meghalaya baru president barim jong ka Seng Khasi Students Union nidon ya iba Alan West i dei rural tourism expert beriu batrei batip bahasa panggani ka kam jungok kai perthai uban ai ru ka jing mut jong i halor ka ni ka phang ni don bat ni i Dr. Sumarben Umdor unong hikai hak school ba Northeastern Hill University hak Department of Economics bat ni don ru i kong Genuika Majau i dei i Nehu Students Union President Barim Bamchua bat mentai ladap ke jing puli jong i sorry but in I ke jingmut jong i halor ka ni ka phang ti khublei phi baro sha ka ni ka panel discussion jong i in kwa ban sedang menta na i kong Thailin Phanbo phi don i kong ban ong halor ka ni ka mat ILP halor ka ni nga so ban ong ba hoi kata ka jing dawa jong i ka long ka badon kamoi ban yada na ka penta ka chat ben riu jong i halor ka ni ki jing sha mok bangi i kong ba sha kelep de ki beriu banaba tim ring ide gidan kampat de ban da perkhat jana shwa kumno kan ba kumno ban pen sapriang ta kubur ban pen sungthu i ki beriu jungi kan dalong da ka ba jai jai kan inde kin bangin shu le long ban pen mi pa de ki ni ki jing huri hura se ka ban wan ra adu ki jing man sao mo bandu ik man se brio bo koridor kalong ka ik ba sung si thang adu ta tinga so ba nang ni sakma i don kam bande ya perkhat sani ba bande ya thir ba ban ya lum ya lang bat ki riu champang ki riu kraw perkhat kumno lang bat rang ba bat samla bat kan thei le se katakan kham wan ra ai ka jing sung thu hapring jungi ken tinggal kan mau ba how to snem sejarah dai spa nyu fundai dei kidon tu jing hura ki ba ngas gatu ka por ngasui ba bring la khot da kan ka kadon ka community relation council tile si ndrika dien ka tu pa ka ja no le si langi long da kidon kindi kijing mi kindi kijing huri hura ni kijing ya fer jing mut him kwa ken mu mungkin dong song sonong ngi kwa ban don kijing song suk song sangan kijing singan kum long mentang isos ir ngi nya chenu chenu isos ir men siep him kwa ken makan don kata kham tam ki khun ki ti jongi mo ti long apa don kam bande ya perkhat jana im de ban ya bam ja khlut hoi ki samla ki don ni kata kijing mu long ki long song shit re ngasoba kumna ka habang yekran hang ni mentang ngasoba ngi dan kamban ai kan ka sneng ka kraw ban pen i ki khanang bakin ya da kalenti ka ba sung thu ban num dan kan no bakan num mi kan no ke jing kromala ni ke jing yesu ya dal dan ni ke jing ya penyap brio ka ban ya mo ka ba ta ai ke imlang salang hoi kong kani ka phiong ba kani ke jing khi jing dawa ILP ga dei belas nang na ru ki khat khandai spa ni pho pra ni khandai ter menta ba Paul Lindo phi kum ex president jong ka Khasi Students Union ang te por kum shwa kum no phi sno namar phi ru phi la don menta ha ni jing dawa ILP kani ga jing dawa ILP kam be go thamai kum bi oi ma phi na do ki stem ki ba haji shamas new york ek state la do ki jing pershan kitang ba kum jam ba batin majau lawan rakyat private members bill apa assembly ru tinang tu ada ter hakis nam nyob kundai nyob pra nyob kundai prop nyob ojong ba bul lindo nang da ojong nang la shimti mangaru kum president jong ka ki isu
de Andre ka ba long remarkable ka ba UI menta ka long ba ha ka jing shisha ka de ha ka sin ka ba ningkom ba ya ka jing dawa la padian la endorse da ka assembly state assembly ki ba ko ka ba mat ba baro andru pho ngut ki nomi kmat ska yin dol ba thawan ki ga jul ya ka jing don kam jong ni ka jing dawa wat ha ka ju ko por ru ka de ha ka sin ka ba ningkom ba ki legislators ki nong thau an but ki NGOs ki dan haka jo katu on the same page ki menjur lang ya jing don kam ya ka ALP te nak dau ngaso ba haka jing shisha ka linti jongi ban poi shakathom banyo ka ALP ka ba de linti ka ban light nak kita ka jing kita ki hura huri ru ka bai kong thele ni kan mentan kala khamsuk kham tamba ka BJP ka ba yalam ya ka sarkar pedeng sarkar kami ru ka ka benta juga cabinet hangni hame ka ya ti ka long puzzling ka ba penlengo menta ka long ba ya ka jing shimpur ban shim ya ni ka rai bat na try ka ni kan wanra ai kini flare ups kini jing ki kum ka belajar i chamati Ketika area kebala bun bahaka migrant population. Di sisi ini bagi kran ya ki isu ka hakaba ki snow ki shimila ki perceive ila dia bagi dia ki target jom kata jing dawa ILP kemat kini ki flare ups kini jing ki kum ka bajaha chamati ngai kinangja ladangim la ban wanra ya ka jing penkut ya kan ni ki jing khut haga to its logical end dakaba pentrekam ya ketika ILP. Tongin sawan biang siya tu kapang in detail mo. Ni paham ta siya Dr. Sumar bin Umdor. Kaya jing semua jong pi halor kani ka jing dawa ILP hapo jela. Ning ko ngataray ni haban ngakwa ban bu ni ba kalau kaya basusi ba uwi na ki kena member jong KSU hab du yala ka jing im halor kani ka jing ki jong ka ILP. Kalau kau jing stu jong kamde ke bakilet sithim penkelumar ne kumbo yong ba pol nomor kadike saka bola bun ki pasong jode na bar kumta le si kata kawan ra tu kucing kelumar hang tu kalau ke bos musi bat kum u kasi kalau ngopat tu not apa ngai asno ba we ne ki brio ki jonga we khna samla unyap hak jaka hajla jong hak meeting ka baki ki pelong ke isu ne ka joko poru ni sungsi pen perkhat kum u human being ban yo slobat ba kadan ba kajing yap pat jong ki jat bar jela ha kanong ba chung phi ngade ning kong e unong hikai hanehu anong e phi ba kapor ya ki ka ba ki itis ki prapo nyopo ese wat ki po la per munta ha ki por ba munshwa ki khna jong ki duna ba pulis bar ki petre ba nga don laimut ki persagi bran bar kawai katre ar ki pulis kapor mencual kapor mentak la pher nomor bah kapor mencual ba ki bon ki bri gudan sini ka repercussion kaduna la se pilap no ne ka punta kapor kena jungi bon pin le Bangalore se usui te kum ta haba kami kum kene ki haba kadan ka jingi penyap ka bar jala nomor ka ek bala jala se sawai ngem om kono ino mereka kawan pensong ir pat hi kena jungi ki bri jungi te ka ni kadai ki bagi di pun sutho bat lese kadai ka kamram jong sarkar apa ke aslo ba jaham tu bakan let se semeti bat bakan sim daki kanon ke ba ban lap ki kita ki bale bat kan long kan nuksa ya ki tu ki bale ba kinum nochu war hoy kadai ka kamram jong sarkar pat manwat pat ki ba jaham kata ada si benta halor ka ILP pi nganom pansu ke ibu yong ba pol nga seklap kani ke jela jungi ba ni kloi ba ban yat banginya pan ki ibu tmai ni kan ni sko ba kan dakwan kan ka ILP kata mo ki jing jing kinjal nga sko ba ka jing pan dawa ILP ka dai mo ba pol wat ka assembly menta lapan resolution sumata ka restang sarkar handrai hatu ngila jupenya yiki an ki kendon ki baladon lupa kumno kini ki an ki kendon ki ada ka hok ka jonga jupi kamaglia land transfer act ka bungi ongma transfer of land regulation act katur ke wai ke ki snam proposal mi ka megala benami transaction prohibition act katur ke war pi pilingo balar pi pulik ni ki anken ni pun sin ni kran spang ki an yang ke Tripura
kri ke jaka bala wan ki brio no bar kila telap iki riulum hang tu hendrai halar ripet ya ke Tripura ka an kerengui ka an Tripura ki angka Tripura Land and Land Reform Act ki pas ka 1960 haka 1994 ki amend ya ka mentah ha Tripura lada don brio penabar bomdei u tribal riulum lada ushim ke jaka jung tribal kila pen kalai ka kumkan non bailable offence license pisha set hapo patok but ka pinapet ka fine ko he lah ja pinin nujor ya ka but let's say ka land transfer kare ka billable offence hangni Tripura an haju ka an gani ong ipi ka 1994 amendment la thung hamal la ka circle revenue circle you way revenue officer uban pet bon khmi but dan ne am ki cases hakaba ki bri ko bamdei ki tribal ki sim kabu ya ka jaka ju tribal so nga syak bu kani ke kli berbor ba hot ka biang la dangi dawa ki ke ikut malar hendri balai bang gimpin terekam ya kani ka bala dan pa kama kala benami prevention act kami prohibition act benami transaction prohibition act katkum ka khubor bang ngatip hajudan weiru ubrio bosak kem ko kani ka bosak pak ko kani ka hapo kani ka balai nomor omdan ke proactively omdan officer omdan ke komiti ba proactively somuto bakala ban pej lada ke sko ke suspect badan haka jaka ko isemeti pidi bagadan kata ko building bagade bomdai junta haka an pemerintah habdan balai ban complain somuto balai bomdan ke sarkar kam perkhat thamai ba thung officer ko man ka circle khnang ba lada don lada suspect somuto kala ban le pen khalani ni ka an ai ki non bukam e khnam ki breukin kin ha perkat asin laisin sabakin ya lek kai kai gaban pen kenya ka so nga ngasko ba biang ILP naman ada ILP mentang sepan sa kawig kasuya telun ni hendrai tengi kung gajat bendi long strategic ndala yo pi an kala susah kendong don perkat ban amen don perkat ban pentrikam kaskolong ka kalong tu ka scarecrow mo pi penting betul bu itu ka halingkha kabang ya bu ni sina itu scarecrow penting ka tengah badin kena tip bakam leer kamlai kasong halor tu ka scarecrow so ngilung ta angi dawa si dawa orang pindah dapat ILP lu yang sedawa biang ngim cupen klan ya ki an ki bala don pagi dang bon kum ki bayar dei wat ka dis council ru lesi ngansa nang ipang hoi mentah ka jengkeli ka rang sa hi langin yo na en ya kata ka ILP di Miss Jenny ka majau mapi kum ka student leader but ka samla ba pule pismo kum no halor kani ngati ngasoba kadan ka jungdan kam tam nakalyang jungi samla puli bandawa ya kani ka an lada kala ban wan ra ya ka jing shong suk shong san lada ngila ban imhe mensiam halari lojong henry ka bakus lai menta kalong kadai ko bong isa sa umdor ba kumdungin implement ya kapat li asing in the yo ya kita ki act kita ki permit henry omdan uban pentri kam hok ya ka ti sha kalawai jungi ki khon samla namar hak ko mo shupet no kini ki jingja ki bajaha kini ki singi ki bamenta kala akta shiboni ki samla puli khamtam ki badani ki exam SSLC HSSLC hakaba jakaba kin yo bakin net tho ya ka exam ko jang ki ka basuk ndai kila adap ka jing khuslai jingwan anda kila wan paina school ki yat kim yo mani ki kali namat pran kem tep lenti bandat ki wan pai biang school lo jong tikini ki jing ya kaja hapo state jungi hapo kajala jungi ki jing pen mensaw iwe kita kimdi ki democratic acts kuman shuang no bad haka juga por ki kta ya ka mindset jong kena puli ladangi shong siir ngimdan ka jing shong suk ngimla ban gro lani ban he ban san kumbalong lang kawai ka perthai borok kawai kumjuru kini ki jing ki ba long ki bam dei haka rukom ka badai ban ya haka ta ka jing ki penthot ya ka emlang ka salang ki penthot ya ka yat ka yeng buat kumjuk ke sarkar kenang bakan te lakam yang kini kijingja kala impose ka curfew ka internet ban ti kini barok khaj lu kita yang kena puli kan namar hakawai kalyang lada kadan ka curfew kam dei ka curfew ka bayat barok koi ka sar shilong kade uni tang hakini ki jaka ba pher
Ti mentangang andan hakajaka ka ba ngatsa hakajaka ka badan curfew. Henry ka skol janga pada kadan hakajaka ka bam dan curfew ka skol kayat Henry nga ngadu no ikajing pulia. Ti kat nu ka jing du nong jong khna pulia hakashis ngi lada undu ya kelas ka jong u. Kum juru kani ka ade ka modern world ngila depend ha ka internet na benta ki kot kisla ki jongi na duk ki projects na duk ki dissertation ti mentala da bane ka internet balik ki ban senan ya ka wifi ru balik ki ban dan ki mobile data ki kena bapli ki dan kam ya ka ban pai ki internet na duk ban tab ki form last time UPSC exams ka last date kadai ha ka por bang yo ya ka curfew balik ki internet ban ti ki dan ki students ki aspirants ki bamla ban tab shu ya ka form ka jong ki hakatu ka jing kulmar ka bamen hakani pedeng jong kanet exams ka dan ka jing kulmar ha ka jela ka jongi bat kum ju ha gahti ti buan ki khna ki jongi kim yo ban thoy ya ka net exams hendai ka ba khuslai menta ka long ka exams need ba ka JE hakanu ka dur ba ka sarkar jongi ka ne le kat bala khnang ba ki khna ki jongi ki la ban poi ha ka ta ka kerdan ban compete lang ba ki wi ki khna jong ki wi ki jela Kau India baru kau ikan umla ban up tang ya ka Meghalaya bahkan takut ka curfew ha Meghalaya bagi kena kini yo ban attend class ba ban le kini ki exams ti kum ta la da kini ki jing ki kum de hi da ka jing ki ka balong peaceful ka bantai lang ya baru bangin yo ya kata ka la da kampen kut kini ka jing ki ru khnang bangin yo ban khat yu tau so ba ka mentoi na ban ta jing ki kena pulih ndai ka long man ko mau jing thot ha ka jing em ka jing Tahu ngin saya pai biang saya kata ka phang ka bapi ong baka kata ya ki kena le exam mo. Ia I ba Alan West fi kum u ba pei ya ni ka u ba long expert ka ni ka lan jingok kai prathai. Ha kan or kam kan kata ya ka kamai ka ji jong gitu ki brio ki ba im jak po ki ba kamai na ka ni ka kam jingok kai prathai. Kumbong iba sumarbin mene ba ka impact jong ka jing ya ki le se haus nam nyopulai ni nyopundai. Bat ka impact ya ka tourism ha uni usnam ba menta kla ya pher ba ha ki tu isnam phin kan mau ba ka tourism ka kut ta po watch list wala se ha po so ra ka tourism menta kala dor bak la bak ha po state jung bat kumba ong ru kala contribute sibun sa ka ni ka ki ong e ka ni ka GDP jong state ha por mga sedang mga so ra ho arjar hat sang idon south liki set up tang south liki Iba ikam lakum apong gibri. Within a span of 5 years, mentah seorang kidon chispa properly. Sumudor mapi, kau we set up kan ikam on an average langut gibri. Chispa properly, kelak take over ya rice bowl bagi orang cement factory ketika rice bowl. Japlian dengan seorang. Tourism kelak take over. Nah keren ya seorang. Ndai mentah kan ni tourism sector state jungi. Kelak pur sawai ru, kelak pur sa West Coast Hills, kelak pur sa Jante Hills, sa Kiriwar, anpin kan mau bah 80% na kanika tourism sector jungi kalong rural base. Kemut ki players hang ni kimdei tang ki hek saipan, lagi dei ulak-ulak. Ki don ki bri ha maulundang ki bala simlud man snai ko homestay. Ki don ki bri ha pindalet ha po jing I daki khmat la jong. Hapo jingking dauki mencuba pilih kai mapi cua ke tourism kidon chokli kilian menta kidon aspa kili si fin sotu bah bagi brio dak bagi I bagan ke tourism sector kalau promising kila ya pelut pisah pi dari bala simlun don iwe ikong ya don meeting neru iba sedang ke resort like so asimlun ar krur tingamot ban ong gumne gen ba kata bagi ong hibannya dawai ke hok Tindai kan nanti kum no banyo igini gijing dawa ni hap long careful ndiat nta maka kata ya ka yo ka kot wan mudur bagan ka jing yakhi bajam ta kan kata atnya nga babu kamera po soara lan yu babu restoran hapo maulunong kuma ong mene udon we ba soara mene ong bu dukan hardware ong ba la da kalong mene ngar hap khang no tenang ni fin sesuatu ba kan ka jing long promising jong ka tourism ha state jungi buon gibre kila gibadai na kiwe alek sektor kila ya ngamlang ni kila ya pelut pisalang te ngam ong ka ILP mo dakawan ka ILP hanga hismet ong ubri bakwa wanwan sa ri jungi mon bet sa jela jungi jing itna jungi kinum duna kilum ki wa jungi kinum duna jing itna dakawan ka ILP
tinrai kebangi kham khuslai ke dei ka lenti ke bakiyat ban yo ka LP kabalong associated but violence kato dengan itu epi katang sujam ta ni la sai ka sikla ta hak dak ni tiga dei ke jing ke ba mangi nakaliang ki ba punya yang ka kam tourism ha sora ha shlong ha po dauki po snong kodeng ni kendu jing kan ba sisin mathang tayar kowe ka tayar ha po maulai hakajuk internet jungi minta it goes viral but katu kapan wanra biang katu kedur ke isong seir ke jelajungi ke baki brio kin perhat arsin menwan saka jelajungi ngin kan mas ko we are not the only one ngiron ka Sikkim ngiron ka Darjeeling dan ke Bhutan ke badan marjan bak ni tela de brio ki bagan ke jelam ke lia kalong song seir palan kilet nak sawai bat ni mak ban khagi kata ka kejing lap bat kejing syam jungi ya ka jing ta jong kan kejing ki ILP hak be bat ngin gisni ko adap ti ba pol kum wei bala long teng bala shong teng hapo yeng dar bar thawan ju jela menta kum nong mi khman syaka Khasi Hills Autonomous District Council kajing ong jong i babu sumor benum dor ba kani kejing yele ILP galong democratic but kajing kali galong balada nginyo ne kayeng dor bar thawan ka khat khandai tarik u nokra arjar khat khandai kala menjur shisur kemut barok report ki emeli kala menjur ban dawa ya kajing ban pentri kami ka ILP ndai hadu menta 4 yo kalong kumno on yo ne on yo ya ka ILP on pentri kam ne apa jela pi ka sitom ya nga bangkan ai kanu garanti bakan long ngane kan long ndai ki observation ki jonga kalong kum ni ba kabadon kam do kabaga Meghalaya ka duna ba kadai ba ka lobby ka baklan haset ni pet ya ka jala kum ka Manipur ka ba kamdan ka history spang ka ILP chief minister we could do your union home minister but ka jing la implement dia ka ILP hapo arteo te kat ba mangi kan ke jing dawa ka wala ada pan priang larangi man na ngimman larangi ngi menjur na ngimmenjur bat ka ILP ru ka jik sisya kalong kin ru pongot ki emily ke shom ha ga ying dor ba tawan ki represent ya ka opinion jong baro ki nong shok shinong jong ka Meghalaya te nak milenti ba bat kan long prudent kan long ka ba shemhang ba ka union government kan sengap pecah skor ya ni ka jing dawa but hakata korkom ba kanyarap ru kita don bun ki mat ki belong link ni hendrai ka ngakwa wat on at this point kolong ba abangi la push ya ni ka jing dawa syakmat kamut ka Meghalaya kan dei ka way na ki tribal dominated states of north east India ka bandan lang ya kan ka jingeda namar ka jing ni kalong ka jingdawa ka de symptom jong kan ka sense of insecurity ka jurba kan ka jing sngo ka jongi ka jing shongs ear kum ka ja unriu namar gi ki microscopic minorities ngi minority hagi babun kilang linguistic minority ngi dei hagajo ka por ki ethnic minority ngi dei hagajo por ki religious minority but ngi don ya international border ka ba south pa kilometer tam bat ke Bangladesh. Naluar ke Assam ke pelada lupa pramilian ki Bangladeshi. Di babu umdor kani ka jela jongi kani ka interstate kemut ba kibriu ki badon kam ka jing semaju pia kanur kam min pentri kam ini ILP. Lara ubriu bo mut ban leit na ko hati sya selsya un haban ya ling ba jongka jela Meghalaya. Ngako ang cukuting swa ndiat ya ka igamo ang mende. Pi kumong ong mene ka ILP kumo pi ong menta desi ka wini ka daw balai ka sarkar kami kam simla ai ka jing menjur pen implement ka dei yak tu ka da ko pi ong pi nomor bagi don ki beri ka bayat lemban ni ska wi jela tin le amnu so ka don le se ka jing perkhat halor kata ka pi ong ka how to operationalize kumno fin pentri kam ya ka ILP kata ki beri badan kin hap wat ki officer ki nong ki bahala da ka sarkar kami ka sarkar jela ka perkhat ki lara ka aingi ke LP kumno kan pentri kam nga ko am lek biang sutu kong nong rim ka ba nga kren mene
pi ka ILP ka IKE ke jing dawa ka mengibu ko mo yung bapol ni hapan lobby ka ya ka pementang le amno ngala kran pi alai tiliki amne bangidon kam penskam boleh upri unwan sa kajalang juga bon ki pawan sa kajalang jungi ki wan baki namar baki wan wat kam ngas ko ancim ko yung musai ka labor license ka ba ni hapan pana district council pi ngalapai itu ka act ka rules what ka rules ular pi pej hang tu lara pi pi apply ka license pi ai ka particular pi por pi pani ka renewal mutang la jukren ki MDC ki por mumjua ngong bali bamla araban wanra I amendment hak tu ka rules jong ka labor license hak ba lada unu ubri bapan barjala bapan ben renew ka license u pi kum ka district council nalor ka tu ka information ka pi pan nomor ki dan ka form ka pi able pi ai sai wi kendon ba pi de ban yathu ingi pi de ban ai jintip ki e gibre batre pa ka establishment pi kerteng na e state ki wan ki de gi na barjala male female bar khot tu detail nomor menta pi hang schedule ko ong ba trading license belai ni ai trading license belai ni ai labor license kalong ba ni la men protect ya ka interest ka sungi ndai haba pimdan ka database pimtip katnung kidan ki bar jala ki batre kanu ka profession tingin nan nang sakrau ka policy jungi kam dai evidence based policy bungi om yimla ban khang la don ba apply license pinap ai bit namar pimdan ka database ba pin justify ya pim namla ban ai ka license tengah la jukran ki MDC ni jang ong ba balai yimla ba men ya itu I trading license act ndiat ha ka ba pipan additional information dala port ba renew port ba establishment pila ban ai hamal ka ba renew pinyo ka database pintip kan no tulik factory gidan ki gi jat kam katnungun udon uba no bar ma pia pi pinapet menta kani ka son of the soil argument ba ubanal po jala de binyo kam dai tang mangi ka doa Amerika ruang ba make America great again ong ba what kari Amerika ki ong ba de ban ngi de ban fight se interest ng jong menta pin pet hagi ko ha Andhra Pradesh menta ki ong ba klami ka kadan ka bill ba larangan baklah nyu 4% na ka hakini ki industries ki de binyo ki local Uttar Pradesh ka kran ba de ban ISP ki dan arjat ki technical ki line technical ke balik sing ngim dan ki bri jong jong la da kadan kinu ki bri bon rak na bar kila ndai duon ki kam ki ba ki bri ki jungi kila ban le so ngiru ngila an perkhat ba wat ki establishment ke bengi ai ki license ki jungi deven pentri kam deven dan ka an ban ong ba ka kam la deven ai ki bri so ki jungi kam tam ki kam ki ba kidan ki bri jungi ndai so ben le anta ngi deven dan so ka database ngi deven wat ka jingtip so nga so ba dan kam mai ngi kum ka jat min reo so bangin hit ik street kadang kam ketur ko ba pressure kin le ngam ong bo dai begini song jar begini merjing mun ki ki an kum nungin tweet kum nungin pi teng pinapan ka an ke betamai ko long very controversial ka lecture Delhi ki dan opposition pitep kom dai ko besuk se Delhi ru ki wan ki oppose hande ini an bala don lupa pin oppose to kala don lupa pi tweet I rule ndiat pi I amendment ndiat pi pen klanya ka kadang bangi kum ga jat bin reu teng kam long than hakan limelight let's say kum kini gi rule kam pau khmat tan nak tarau gi bri kum strat banyak keren nomor boleh pimyo ayang ngamot peran pimyo keren ni kini gi bejar-jar pila pen pentri kam ha ki pen klan ki nyaram ki nyada ya ka interest ko sini so gidan kam manek parallel ya kini kan ngata de gi so jonga pat kal ade ka por ngi bangin ya merjing mut ko moi ongkong ne in song khna samla ngi keren lang ngi song lang mo sarkar teng ngi view ba sarkar ba ka bilek persa antara kata ro kadai ban change song sarkar ai jingmun perkam don kam kan ni ban mi ikut kubor marteng teng ha bin mi ikut kubor ka drone apa ka attention jobon giwe ki brew ki fight kalapat teng ni haple jar ibon ki katu ke jeng ong jo fing in pai si ba pol manta namar nga kan mau ba hapo Khasi Hills Autonomous District Council fila persang ban kata gani ka ban pek benia gani ka labor license but trade license hnrei marsen sedang ya tu kala don ka jing kiwen na pa district council ki kilat ki ba la ban le ban pek ngor ban pek perman ni gini ki labor license but trade license haka jisha ka labor ka David Wan hi hapo ka definition jong ka trade marhabangi define ka trade antai ngi define eka kum ka service ka bamat wa ka labor unu labor hang ni ubam de traditional ubam de tribal udeban apply ka labor license namar uru provide ka service o ai ka service itashwai jing penyeper te ka art pada ka long ba ngandang ai yo ban chimti hi ka ni ka tanat jong ka kai pateng ka trade department
ngilap ba ki rules kila long outdated kila rim palat nadu kat kendai spa san po kendai but superkat imapi ngidang freem ye ki rules ki ba thamai menchem stem arhajar kat kendai te kaba ngilap shushu kolong ba ngidon ngamenjur ke ba ong Profesor Sumabit ba ngidon ye ki rules ngidon ye ki an Andai kini kidong kilong on paper ke implementation ke duna pala. Dia nak kata kedau ba ngila move hak kupor ngalayo macam mekanika initiative ba ngin review ya borok kini ki license ki bala ai. But ngilap kanong ka ba pin smoling ho ba kidon ki brio ki badang one room sha council ban renew ya ka license mensham stem hadien jong ka gap jong life post nem. Ubrio uba penyat ya ke trade penyat daka license ke ba yo okupa e jungo no okupa e ke hiar shu okupa no okupa pendon kam so ukun te ke bomot ngi don ki an kamdan ke implementation te ngai i ba kalenti hi shakmat kade ba kade bendan ke multi pronged approach ngi dei ban attack ya kene ke jing bamskan ke jungi na kiliang borok bat habang ile kumta kade ben long kabangi dah penjong ni apa ingin penting kena ba ingin le ke cost benefit analysis ingin penting kena ba ke jingyo anong ke kan kambun ngamla ban hakanu ke jingya ki hakanu ke jing ki win kindan ba ki instances jonga violence kumta ter hendai lar pipet ha ye ko weru kalong ba ke ek baja menda ke snem bat ke ek baja haki snem nyo bu kendai prop nyo ka skill kala aduna shibun ba di indrai ka balik ke kubur ka point statue we kade ke jong ka technology di kita bro ngi haban ban semutu indrai ha ba sum up here kan ka kam ngasngo ba ngi de bendon ya ki strategies ki balong multi pronged ngin attack ya ka ya da ki liang baro but banle kata kan OMP ngidon kambere ke quality jongki nongelam ke quality jongki nongelam ki bedon state legislature pipe hi daladi ngala don teng hang teng ngam kwa ban ong hi henry ke quality ke jongi ke lahir shibun ba haba fi nujor naki snem what arho snem mencharu Haganur kom kene ka ILP pat banshai mo kan yada ya kata ka jing yo kam yo jam ya ka jing khai pateng jong ki barjala ki bumde ki try mulok pinga ngashim ba habangi pendon kam ya ka pentri kam ke nu ka an nginle ya ka kat kum ka jing smutu jongi ya ka advantage ke jongi ka bomot ba ban pen kala ban tweak hang ni hang tai ru ngila ban le kata kum ke nuksa apa piong inner line permit kamat ban ba blanket ke jela borok ke wei kan hap apa inner line permit kentup ya kan ke corridor kan ke lenti ke ba ki brio ki deban ya ban pendon kam ya ka megalaya kum ke transit point ban let chiki wei pat ki jela di ban draw you inner line ru ke dei entirely ke bor hapo jongka sarkar jela ban snai ki rules kino ki central act ki babun ki central act ya ki rules jongki ki shna ki state government tingi shna kata ko ba kan pensuk ingi klaim da kata ka tourism la ban le ka taru te ngahing i ba lada ngi nang ban pendon kam ya kini ka permit system kan long ba kum ka visa on arrival system ubriu majority Indian tourists ule chiki sha Thailand balai kawai gede ka jing sok visa on arrival te pet pada ka jing yo jongki ka jing let jongki nong jongo pathai kumsha sha Thailand kidan visa on arrival kam dei bawa kat ulet ubriu uyang ho lain usurong bat hapan produce ka passport jongu hap wan pen i nang tu ka visa ki yo hang tu ya airport dak ba pendap ki form te kadon kami political will bat ka jing champang kan nuteli ki kerdop ban check gini namar ubriu bakwa ban rungtu hi un la ban rungtu pi ngangam ship mi ka jing buon jongki kerdop kadon kam kalong mental ya pertai komputer ngila la ban monitor ya kan movement jongki brio tangda
ka jing penon kami ka teknologi ru Henry ka ba kongsan hi kalong ngi don kam ru ka we benta ba kata kalong ba ngin yo ki brio ki ba hok ki ba yidon benta ha ban implement ya ka ni ka system ngan chup kan ma pi ya ka we ka ba ngapuli shapang ka ni ka Great Wall of China yang la thau ni ka kro ka ba he ka ba impenetrable mla ban ru ti Henry ka we ka jingja yang kilala ban kidon kinong syun ki lala ban rum lengba ka ni ka kendro umdai ba ka tlot ka kendro Henry ki pen bam pisa ya u god ti fisu tu ngalam sei Kendia pan ini pasi kong Thailand kani ka jing ki ILP menta po jalane kala po isha do ka jing snam pi ong pi la ban ong halor kata nga halor kani nga so ba long la da don kini jing jan dei ka long ki don ki bri ki basim ka bu ba de hakan ni ka bentaban sim ka bu ban peniap bri lan ni ban pen sa bri kemang ban keno pat long kom ta ki bri bat ki la supit sniu bet badai ki bri jungi ki bale kani kan tinga so kata ka song ka sarkar ba kadai ban le da ka bor ka bating ban shemi kini ki bri ki bale kini ki kam mo ki ban ben saw ki we ki bri ti kata ka long badan kam namar dala jang tu ki jing ye pen men saw pa de ka mi ka huri hura kum kani ki jing ja po yu du ti ka sarkar kum tu ka ay ka curfew mo kan san ki bapli ki nong yo nong hat ki bawan di hang tu jing di ba khndiat kan sot kelas yo hab berat ki tu ki jur ki chep ki mar ki mata jong ki ngaso ba lada ka sarkar ka ai curfew ru kada ai por ki tu ka ni alis arkanta lai kan tai ki bri ki nyo lum ki nyo alang ndai ki bapli kan ra perkhat kum nu ki wan hang tu ki ni jing di jing thi jong ki ba khndiat kan sot mo ki im kum im ki yo ka mai nang tu ki thit khaw men miet ti la la ja no kum ki ni jing ja ta ka bu jing e kham tam ki ni long kami ki bapli ki ba hab ban kit kun re ka bu jing e sibun namar bun ba ngai i ya ka ni ki bri ki besong ki yo ki hat ki badi ki ti jing di ha po surok po madan ki ti ki bawan ki ni ki long yeng ki ba hab ki dayak sai rai mau rai dieng kumno ban yo kamai ka ji ban pendap penbiang hayeng asem ti ngaso ba idon kam ken banda habadon mungkin ki jing kelumar don kam banda ai lat ka tu ka ni bat ngaso ngi kham tam ngi kum kilong kami mo isu khia ba ka ni jing ja im kwa kan kum ki long kami kum ki kun thei im kwa bandon ki ni ki jing ya huri hura lamar ka pinsyam hi habadon kini ki jing ja kum kini ka long bakta nang kong ka long ye ki kin thei khna mo bangan kumu wei unong ai kam ai jan gila juga sngo ba kidei ki kontraktor hi ki ba wan rai ki barjela nak tadang ni sedon kam ka ILP ki barjela ki wan ban kni yu khaw jungi ka bela jungi mo PE ha ka than jung pi ka ba pi pek mo sha sora pi ong ke jing ai kam ka long bai tang yo khasi mdan khar batrei u barjela u batrei yakini ki kam pikiran sepangka sektor tourism long ni tourism is a specialized sector tiga ni kam ka dawa nga ka set up jong ane nga bu jing thu bangala ban ai kam dangala 6% gi bri lejo kata ka di jing thu jong gi batre po sora nrei jaj bagan ka kam ka di ka barang suwan mentasan senem 4 la ban ai kam lut ya bar khot apo ka set up jong kuma su ai nuksa su hang ni nok set jong au du garu dengan jendela smutunat bala danga yo u bri ba kloi ban te banga bri khasi mo tama teng long gumne te namar bagani ka di specialized sector ngalap ba ki liang rejat kilami masutunan hapo jaka jonga ngalong 99% andon tang uwe uba nabar kila ya ku bat kan kila ya persiang ni ban ya penuan saya ni ka kam ko bathamai simpor ndiam sutunat entah ba la don ka IHM tai nang ta nakaliang sarkar nakapor ki ai ki skill development tinga kerpat ken ya ki khna jungi bakin ya phai sa kini ki sim kabu ya kini ka bak ai lat ka sarkar mta hapo IHM ka don nang ta ki don ki training nam ta ki guide
Fi kan kemekeren mana ka meeting. Yung iba yung ba dang ngayo complain ba kidon ki perlok jung iki bawa na sabar. Ti kila engage u ugain. Nalawan kali kita ki perlok ulong nu ugain ong kemenang persairum tim. Ti na kata daw ngidang donjing duna kendian. Ngani itu ipi hapor bangalet sepo Israel baka kunhun uta ugain ka Bible labam dat masdang hakun. Empat kemil tisibun nak kami kena jungi tangba kuat eki begin catch up hakan ka treat ke batmai ta ni sia keren bahaba ka tourism day khau thamai pp tip in da shit khau thamai hi dom nang khawat kamuan don kamban equip da skill tum no begin nang ban set tu khau bo num khawat kan tourism sector jungi ro kalong ta kuma ong nadu menang empat ti bengin lak ban pendap 4% dan terang hiken ba haman ki set up jungi lada lak ban tap di kena lajong kebot mengiru ngilat hadik tapi ban hablet penbiang kata lisen ta kata kaja kasar lait ban aisa mo kila sa halaki yang kisah ha snong lajong bat gajing tu jungi ru kalong ba ladanga sedang yang kam lada ka tourism sector ka ki rasong hapok state jungi kan jin dalong lekno lada kampat yarap ya ka local economy ti hakatu ka singi kiwan nakaliang seng bahalang hapok suara ki ong ba ngikwa ban khanrano ya gini ki nongtre to ngape chini baba kan jin dala baha ba kan ka seng jong phi kan de ya ka survey hapok suara banlum kan ngut ki khna suara ki bal alai training ya kan ka kam guide kan ngut ki khna suara ki bal alai training ya kam sian bat lada village hau te ubriu ba sedang ke restaurant te ban ong suwa se ban be no igi khna khar ai sundon da kalis chung khna hasi gi bala ala ban simti to kam te ka we ke jing kerpat jung ai seng balang ru pelat na kan ni ke baki pilong ke jing ki lada kila ban inspire gi khna samla jungi bat ban bu ru ya ki jing lum jing tip jung gi khna hasi gi bala specialize haki skill beper Pala da pilih pan aikam kum pan kam kum hapo painuat lan ni hapo polo tawas sutenat ke finra berka profile jong ki kena ki bla long equip kan ka kam ti nakaliang jong ngahi kata mengaku bandong sakawai ru habai dei bangan ka ILP jat biong ba pol ba swan pile rayo ya ka ILP gemot ka state government ka hab frame ki rule nakaliang jongi kerpat ka sarkar bukan bu ki rule bolong flexible kadang kowe punya update demand pan ILP sa kowe ka state ka to photography not allowed di bakin num copy paste na kiwe ki state pat bakin daya syong ya berkat ban frame begini ki rule belum flexible ngani tu ipi sa kowe 75% on an average ngi your occupancy 30% lagi ni kawan asam dimenta the problem la dawan ILP uti asam ngani tu ipi kayo jungi life 4% kadi asam mo tila da kawan ka LP ngindu kan life 4% maru asam la panwan no associate ti ukiu sini weekend one sini tila da kan ka rule nam ta ka LP kalong kimpalan tingindu kan life 4% ya ka ba ka we ka set up bagan manage let's say kan chupun biang ta ka bay tulong asim don profit ju ti ka jingmot nga kalong ba no da one ka LP kini ki rules ki di panlong flexible ndian take into consideration yang kanika yau jungi na po asam lo hindi man neglect ya kata nasum tu ba kanika ILP kanum khangi tourist la ki ko tourist ba po fi ong ne kila ban kalom ka visa on arrival ti hakunur kam kan yang nga kalong ne te uthi bon asam phimla bon compare bon po Hong Kong un chisin license nem ni asam kayo asam ka di life hostel mo unu asam uban makate yo the state government ka even take into consideration ya kanika clientele ke bawah po asam ke 4% ba ngimnum de bandu gitu ba kini ki rule ba ki bu let's say masuk ajumot ni ba let's say u client uban asam ula ban apply ka ya kanika ILP ka bolong valid nam tasimna ke masuk ong kanjel la bahal ngom ta kan jumot nga kalong ba utu bawan ada ku apan hapan apply arsin license tambah hari ni kejuk teknologi nga sudan jikermen balik si kalong possible kita
Ke jing ong jong fish pang kini ginong tray kalong hakaju hi da lakadei hakani ka industry tourism industry ne hagi wei kam kontrak bob shna yeng building surok ya ginong tray de gidon ginong tray kasi gibala ban tray And so if the biggest problem with kani ban ong ban numan yalam ki nong tri ban bar leave a huge vacuum. Indon jingduna hagi nong tre. And so if bateri yang haslong tagi di benabar lut. Kena kasih jong idon ban simti gitu ikam. Tina kadang orang bagi kisah balang kidi ban yai tu saya iwe minta ban pendap yang nika to be a huge kena ke jing theli. Apa yang gini nong tre. Dang mana lah ada put. We uba ot ye umau seorang. Orang kom lah stop ndon nong tre syu. Tengok orang bagi kena seorang jing tre kimpat. Pat nang bah ong. Dan kadang saya insist on skill development nang tabat ban bu jingken gini nak samla kiba la equip lagi skill fair kita Bapol saka nakaliang jong sarkar ka i try ka ba kala ban le ban pentri kam no gini ka ILP namar ka sarkar hi gi breu gi nom ikmat jong ka jalab rokoi jong gi constituency ka jalab rokoi ki kwai gini ka ILP Kumbang akrat benesh, sepangga political will. Kajing klan, jong kajing kut jemut, ngai kedon kambah kata. But kam tam ban push ya kani agenda mar kani ka reflect ka phalangi ka man jong ka yeng dor war ba nong jong ka jala brok kawai. Ti ka badon kambah kalong ban hab ban pen klan ya kani ka lobby ka jongi Delhi ban pentikna ba ngin la ban push ya kani ka agenda through kaba har ke pengas kodon kamba kumba kren ba alan mentan ngin hab ban stress ya ke skill development kani ketika wei ke benda ba ngin hab ban pentikna ba ka kan long ka wei ni ki core areas kaba ngin pentamai redefine ya ka education system jongi hang niru namar ngai i ba haka nugu ka kam ka don kam menta ikan nika to strike a balance. Ka balance happening ka economy ka jongi, hakawe kaliang, but ka demographic profile jongi hakawe pat kaliang. Kajing pensingan, kajing don ka jong kajing singan, kajing ada ya kajak benriu hakawe kaliang, but ka kiu irat hakawe pat kaliang. Di larang ngi don nrup hongut ki MLA ki ba mikmat ya ka jelah jong life holak. Nasgo kata lupa kalau ada ka plus point ke jongi mar life holak kadang dei tangga population jongga wei ke district ke bahet hayupi ka bahang ni ngidon ropongot ke mali nak benda kata kejuk ke population di ladang ipendon kami ke jing syapang ke jongi warra ai kan ka balance ngai kalenti ke don but kumbanga ong mene ki an ngim ong ba copy paste mo kala don ha Mizoram kum tu gadon ha Nagaland tu ngi haban pe ik hab ik situation ke jongi shubu mentang lapan trai kam ya ka ILP hadin asnem hadin laisnem ngilap kam trai kam dan ganu ka contribute ka influx kaya kumju ka don ka bor jong state government ban ombak ni ngila eksperimen kat ni ka an ka klemirap yangi lift no ya ka taru gadon kalenti ti nak kata orang ka syong ha ka jing syampang ke jongi ke approach ke jongi but kam tamba ngihap ban stress ya kani ban ngidei ban la ban penbiang ya ka demand ke wanang kamjur jongka market menta ke ba ka tourism ke dei ke ba khmat do na pedengki sektor ke ba nang kiu irat Dr. Umdor nakaliang jumpi pila pan pidon issue pan om MP nilai keren buon ki ke kawai ke benta ke ba kuma benrap ke bala keren ki panelis kolong ba ngide pun suthu kum ka jela kumnu ilong lada ka jela mekalya ka dei ka nongba city nginde 11 largest city after Jaipur don ki district Rajasthan ki ong Ajmer dengan bakla pakam he ka area kam he mekalya kum DC yang tu kam he ka jurisdiction man ka jela mekalya so komot pangide suthu ilong jelai berit ki bre duna but katno ka pressure ngila ban bu Delhi ka taru ka dei ka wai ka bagini suthu kabaan kolong ba ngide bersuthu ba ya ka economy ka jongi ping di ijelai beduk sisa
Bon ka pisah ka bawan sini ka wan ka finance commission ngipan ka devolution mentang ngipan prapu arajar crore katno ka 15 finance commission kan aingi ngaling ngasngau ngaset ngosen chief minister but you finance minister pen perkhat ba kumnu peniat ya kenika ikon ya kenika ka budget ka jongi pitip ba prapu persen ka ka bangiyo ngiyo nak sarkar devolution of fund grants ki kiwai ka revenue ka bami na ngi ka duna mentale bala kol dan cu doyong dan cu san spa ru spa kror ngi ladu na royalty hang to but buan ka pisah ka bangiyo na sarkar kum ka devolution ka benta jong ka tax ka bangiyo ka grant lara kalawan sek state jungi ka lek awasir salary buan pin pet ki heads pin pet ka budget ki heads buan ki lek ka revenue expenditure capital expenditure kamun ban spend haki ban pentei kam ban pentei ka duna pala so hapa pipet menta ka kala ingi ban grow kumayong ba pol bangi di ban balance kumnungin ke imlang salang ke jingyo ke kot jungi kan kio gidan kam ki bre ban wan ban invest state jungi pila ri khang khadap ila ding yong tong la khang lot ki ngine syong tang para bang idon ki ong ngine syong tang para mangi nya nri mono ban wan ban invest ni kapisa ka di invest tau di nobar but kumta habang implement kanu long ya perkhat kataru marki khna jungi ki kam ne sarkar ka kam pitip menta kam don chu kam la shi ban thau kam nomor kam tangi kini ki badan ru ngam tip kumnu ka siu tulop ka siu pension nak tak daw ngi di ban stu bakum ka jalang ngi don kamru banlong investor friendly krang bagi beri kin wanra ka pisa larang penting kan ubre no wanra ka pisa hang ni sukum ki egi beri barung sa kacala jungi bat kumnu ngin facility di kiru kadai ka bangi hap perkhat but wi ngan ong pi ki bon ki model mentang ya kran ba private partnership model PPP model public private partnership model ngang ong pi pe kalafat Tapi baik kalau fats, ketu kadai ke ngong ka PPC model, public private community partnership model. Hak apa? Kitu kin nong try ki ka khando kadai jong ki ai kalau fats bukan main. Dal adap main ki sign ka kontrak wat ki. Berhadian si power post nam kan dal adap tu katu kan sami no. Ki beriur ki ajumun toy, ka jakar ka sa kan sa berki ka mining kolong scientific tu. TV ngihap perkhat kum gini ki jat model ki bengidan. Kumno bangila ban develop kum ka state nomor ladangi develop ngidan kam ke investor ngina lading ngim dan kepisah kan nungut ki businessman jungi ke badan pisah ni ke badan ka jing susu kumno ban invest ke teknologi ti ngidan kam hagazu ka por bagin protect interest ngajong hane hagazu ka por ke bagi ong menta hol berkhot ki jalang ngidan ke index menta kum khen ease of doing business ki jela ki ba suk ba ban le business ki businessman ki pet ya kata Woi ban warak pisah jong lojong hang ni ban invest lara pi wan rak kat atmosphere ka belum tense. So ngi dia ban sutu ki gibre bangi ko ban khang. Lara ngi ko ban khang gibre kumnungin le. Trading license, labor license, ngi don ki hangi ki an ki bangi la ban khang le si gibre ki ba ngim ko bikin wan ki luk kilat kini ki ba remodan le si gi ban bar. Ndai ko por ki investor Chief Minister papuli ulet sa Bangladesh uya ka ulet sa France ulet sa Morocco wan ra kini ki exhibition sini baling ile itu kadang bingla man ra ki investor ki ora ka pisah ki invest ni so for that kadang don ka sense of security ro ki ya lor ki investment ki so nak tak ada ngatarai kadai yangi bangin dawa ki ai ka ba ko ngong mene ki ai ka ba thamai ka an ban yadai ngi ndai ka ju ka por ngi ban pet ka an ka bala don pa Bara ko juga por ngiri pasung thuru bang iam ka jok ka balong very competitive giran kam man penmi ka kam ka jam ki khna jungiru dia te kumnung in ora kata so nak ta daw ka puro chungi ko mo yong iba pol mene kare balong balance multiprong ra ka juga por ngin pet ba habangi kwa ai ke bthmai nginum klet pa ke baladon lupa bat ngin ya hajing so jing tipre tu play to khablai shibun Dr. Mdor khablai Miss Jenica Kong Thailand, Bak Paul, Bak Alan West. Kebelai sepuluh ni kejing don bentalang jong pi hakani ka jing emir jemut hakani ka panel discussion jongi. Kebelai pi bapai ka bat CCTV, bat nget bakatu kala ai jemut kala ai jing penchai khandiat kat bala ai tat hadok ngina kendu biang kuai kepor semua ban ai ki jemut jong pi da ki jing tho. Kebelai sepuluh.